Nyngkong eh nga pynpaw ïa ka jingsngewnguh ïa U Blei ïa ka jingdon ryngkat jong u ïa ka jingim ka jong ngi lyngba kane ka jingïaid lynti. Nga ai khublei ïeit ïa phi ki para bangeit bad ki paralok baroh kiba sngap ïa kane ka khubor ha ka kyrteng kaba thiang tam ka jong U Trai bad U Nongpynim jong ngi U Jisu Khrist. Nga ai khublei ruh ïa ka Balang U Blei Lum Mawbah Nongkseh ryngkat bad ka jingseng samla kiba la pynbeit ban ai ïa kane ka lad ïa nga ba sa shisien pat ngan ïoh ban ïasam ïa ka ktien ka jong U Blei. Hooid, sa shisien pat nga ai khublei ïa phi kiba la ai ïa ka por bad kiba la shim ïa ka jingkitkhlieh ban pynbit pynbiang ïa une u video. To U Blei jong ka jingsuk un long ryngkat bad phi. Ka bynta kaba nga kwah ban ïasam ha kane ka por ka long katkum ka Gospel ka jong u Markus, ka lynnong kaba 4, ki dkhot 35 haduh 41, bad ki kyntien kiba ong kumne. U la ong ruh ha ki ha kata ka sngi, haba la jan miet, ïa ngin ïa leit sha shiliang. Haba ki la ïehnoh te ïa u paidbah, ki la leit lam ïa u kumba u long ha ka lieng. Hynrei don kiwei pat ki lieng lem bad u. Te la khih ka eriong kaba khraw, bad ki jingat phyllung ki la phaloh kat sha ka lieng bad kat ban pyndap ïa ka. U te u la don ha tdong jong ka lieng ba u ïohthiah ha ka syngkhlieh. Ki te ki la kyrsiew ïa u bad ki la ong ha u, Ko Kynrad, mem suidñiew satia ba ngin sa ïap? Haba u la khie te, u la sneng ïa ka lyer, bad u la ong ha ka duriaw, Long jai jai, wat khih shuh. Kumta ka lyer ka la jem jai, bad ka la long kaba jai jai eh. U la ong te ha ki, Balei phi long kiba sheptieng katta katta? Kumno ba phim pat don ka jingngeit? Hynrei ki la sheptieng shikatdei eh, bad ki la ïakren paralok hi, Une u long uei shisha? Ba ka lyer ruh bad ka duriaw de ki ïakohnguh ïa u. To U Blei un ïoh ban kyrkhu ïa ka jingpule na ka ktien ka jong u. To ngin pyndem ha ka jingduwai. A U Blei bad U Kpa jong ngi uba ha bneng, ngi ainguh ïa me ko Trai ïa ka jingdon ryngkat jong me ïa ka jingim ka jong ngi. Hapdeng ka jingïaid lynti jong ngi bad ki eriong kiba bun ha ka jingim, me long U Blei uba lah ban pynjai jai ko Trai. Ai ba kane ka ktien ka jong me kan long ka bor ïa ka jingim ka jong nga, kan long ka bor ïa kito kiba sngew bad kiba sngap ban pynkynmaw na ka ktien ka jong me, ba me long U Blei uba lah ban pynjai jai ïa ki eriong ha ka jingim. Trai ba ïeit, ki ïing ki sem ki jong ngi ki ïakynduh ïa ki eriong. Ka ri ka jaitbynriew jong ngi ngi ïakynduh ïa ki eriong. Hynrei ngi tip ko Trai haba me me don, me lah ban pynlong jai jai ïa ki baroh. Nga da duwai ïa me ha kane ka por ko Trai, kum ha kine ki jingjia kiba ngi ïaid lyngba, to pynjai jai ma me, to ai ka jingsuk, to ai ka bor, kyrkhu ïa la ki jong ki briew kiba ïeit ïa me, kyrkhu ïa ka ri bad ka jaitbynriew jong ngi. To da kynmaw kyrpang ïa kito kiba don ha ka bynta ba ha khmat eh ban ai ïa ka jingshakri ko Trai. Men don ryngkat ïa ki bor synshar, la ka long ha ka sorkar, la ki long ha ki bor shnong, ngin sngewthuh ba me me long U Blei jong ngi. Trai ba ïeit, to ai ba kane ka ktien ka jong me kan ïoh ban kren bad ban ai mynsiem ïa ngi, ba ngin nang lah ban ïaid ha kane ka jingïaid lynti jong ka jingim. To shim ïa kane ka por ko Trai, haba ngin shah shkor ïa ka ktien jong me. To pynshlei noh ma me da U Mynsiem Bakhuid jong me. Ha ka kyrteng ka jong U Jisu nga dem bad nga duwai. Amen. Kane ka jingjia ka la jia ha ka por kaba U Jisu u dang don ha ka pyrthei, ba la record ïa ka ha ka ktien ka jong U Blei ha ki lai tylli ki gospel kaba ngi lah ruh ban shem na ka gospel katkum u Mathaios bad u Lukas, ka lynnong kaba 8. Mynba U Jisu u dang don ha kane ka pyrthei, u la hikai, u la ïalap, u la pynkhiah, shibun ki la mad ïa ka jingkyrkhu, bad ngi ïohi ki kambah marte marte kiba U Trai u la leh mynba u dang don ha kane ka pyrthei, bad u la pyndep ïa kane ka ministry ka jong u. Ha kane ka lynnong kaba saw jong ka Gospel u Markos ruh ngi ïohi ba u Jisu u dang hikai ïa u paidbah ha ki pharshi. Te ynda la janmiet u ong ïa ki synran, ïa ngin ïa leit sha shiliang. Ki synran ki la leit lam ïa u sha shiliang. Ki la ïehnoh ïa u paidbah. Balei u Jisu u ong ïa ngin ïa leit sha shiliang? Haba ngi pule na ka ktien ka jong U Blei, ngi ïohi haba kut jong kane ka lynnong kaba saw bad ka lynnong kaba san, ka ïathuh ïa ngi ba u Jisu leng u don ka kam ban pyndep, ba kata ka long ban pynkhiah ïa u briew uba shong ksuid ha ka shnong Gadara. Pule ïa ka lynnong kaba san, ngin ïohi ïa kane ka jingjia. Ha kata ka jingïaid lynti jong ki synran lyngba jong ka duriaw, ka la khie ka eriong kaba khraw, bad ki jingat phyllung ki la phaloh, kat ban pyndap ïa ka lieng ba ki ïashong. Ha kum kata ka jingjia, hapdeng kane ka jingïashem ka jong ki, u Jisu u don ha tdong jong ka lieng bad u ïohthiah. Khlem pep, ha kum kata ka jingïakynduh, ki synran ki la pyrshang da la ka jong ka bor bad ka buit ïa ka ban ïaleh pyrshah ïa ka eriong bad ki jingat phyllung, namar ba ki la long ki nongtong dohkha. Ki la mlien, ki la don harud duriaw, ki la ïakynduh ïa kane ka jingjia. Ki la klet noh ïa u Kynrad uba don ha ka lieng ka jong ki. Kata ruh ka long kajuh ha ka jingim ka jong ngi. Teng teng haba ngi ïakynduh ïa ki jingeh ha ka jingim, ngi klet ïa u Syiem jong ka jingsuk, ngi klet ïa une U Blei jong ngi. Ngi phai da ki bor la jong ban solve ïa kita ki problem. Kaba sngewsih ka long ba ki synran kim shym la lah kum ha kata ka por. Ka la wan ka jingsheptieng kaba jur ha ka jingim ka jong ki. U Jisu u thiah, hynrei u tip ba ki synran kin ïaid lyngba ïa kaba kum kane ka jingeh ha ka jingïaid lynti jong ki lyngba ïa ka duriaw. Para bangeit ba ïeit, nga kwah ban ong kumne, ba ka jingim ka jong nga bad jong phi ruh ka long kum ka lieng kaba la shah pynkynteng ha ki jingat phyllung kiba bun jait jong kane ka pyrthei. Teng teng ngi sngew kumba ngin sangam noh, ngim don bor. Sngew sheptieng, aïu kan jia ïa ka jingim. Ngi im ha ki sngi jong ka jingsheptieng. Lehse lah ban don ban ong mano re mano ngam sheptieng. Hynrei kumno re kumno, kan don ka por kaba ngi sngew sheptieng. Sngew sheptieng ïa ka jingpang haba ka wan. Ngim tip kane kan long kumno. Khamtam ha kane ka por kaba ngi im, ngi la kham tip kham bha. Teng teng ngi la batai hi ruh ïa ka jingpang bad ngi la artatien ïa la ka jong ka jingim. Kum ki kmie ki kpa, haba ngi pyrkhat ïa la ki jong ki khun, aïu kan jia ïa ki lashai lashisngi, ngi khuslai. Haba wan ka jingduk bad ka jingkyrduh ha ka ïing ka sem, ngi khuslai, ngi sheptieng, kumno ngin pyndap ïa ka ïing ka sem. Aïu ngin bam lashibit, aïu ngin bam lashai. Haba ka ïing ka don hapdeng ka jingbym shongsuk, ki don ka jingïapait ka jingïapra, ka don ka jingbym ïasngewthuh jingmut. Duh thiah duh dem, khuslai ba ka ktah ruh ïa ka met ka jong ngi. Ngi klet noh ïa une u nongpynim ba ïeit jong ngi. Ngi sheptieng ruh ha kine ki sngi haba ngi ïohsngew ïa ka jingbyrngem jong ki thma. Hooid, ngi la duwai, hynrei kata ka jingsheptieng ka wan. Ngi sheptieng haba ngi peit ïa kane ka natural calamities, ka eriong, ka jingshlei um, ka jingtwa ki khyndew, ka eriong kaba la pynshad kynting. Pyrkhat ïa kane ka jingjia kaba jia ha une u bnai, ha kane ka thaiñ North East jong ngi, wat ha Meghalaya jong ngi kaba la ktah shibun, ha kaba ka jingshlei um ka la shim ïa ki mynsiem kiba kordor. Pyrpeit da ki lak bad ki phew lak ki briew ki hap ban ïeh ïa ka ïing ka sem, ki hap ban leit sha ka jaka ki relief camp. Pyrkhat ïa ka jingtrei shitom jong ki. Katno ka mynsiem jong ki ka khuslai. Ngi te ba ngim pat ïaid lyngba, lehse ngim da sngewthuh. Dei pynleit jingmut shipor ïa kine ki briew. Ki la trei shitom, ki la thung, ki la tep, ki la pynlut ïa ka bor, ka buit, ka spah, ka phew. Hynrei shi khyllipmat ka la lehnohei. Haba ngi phai ruh ha une u bnai, ngi ïohi ïa ka jingkhynñiuh jumai kaba bun sien, khamtam ha ka district Champhai. Bad ki briew ki la im ha ka jingsheptieng. Ym nud shuh ban thiah ha ïing, hap thiah shabar. Donkam ïa ki counsellor kiban ai counselling ïa ki. Bad kane ka por kaba ngi im mynta, ngi sheptieng sa ïa une u khñiang jingpang, u coronavirus lane COVID-19. Ka la pynjngai ïa ngi iwei ïa iwei pat. Sheptieng ban ïajan para briew. Ngi hap ban kohnguh ban leh ïa kata ka social distancing. Ngim lah ban ïa khublei kti mar, ban ïa khublei kti iwei ïa iwei pat. Bad kine ki long ki jinghikai kiba ngi dei ban hap ban kohnguh bad ban bud ïa ki protocol kiba ka sorkar ka ai, khnang ban ïada ïa ka jingim ka jong ngi hi, bad ban ïada ïa ka imlang ka sahlang, bad ban don ka jingïatreilang kum ka jaitbynriew. Para bangeit ba ïeit, hapdeng jong kane ka jingïaid lynti jong ngi, hapdeng ki eriong kiba beh ïa ka jingim ka jong ngi, to ngin tip ba U Jisu u tip ba ngi ngi dei ban ïaid lyngba ïa kaba kum kane ka por. Namar kaei kaei kan ym jia khlem ka jingtip ka jong U Kynrad jong ngi. Hynrei kaei kaba nga kwah ban ong ha kane ka por, nga ong kumne ïa lade ruh bad ïa baroh kiba sngap ïa kane ka khubor. To ngin nang king ïa ka lieng ka jong ngi hapdeng ki jingat phyllung kiba khraw. Ha kane ka jingïaid lynti jong ki synran ha ka duriaw, ki synran ki la sheptieng shikatdei eh, bad ki la kynmaw ha kum kata ka por haba kim lah shuh ban ïaleh. Ki la kynmaw ïa U Kynrad ba u don ha ka lieng. Ki la kyrsiew ïa u, ïa u, mem suidñiew, ngin sa ïap. U Jisu u la khie, bad ka ktien ka jong U Blei ka ïathuh ïa ngi ba u la sneng ïa ka lyer, bad u la ong ïa ka duriaw, long jai jai, wat khih shuh. Kumta kumta hi, tang shu kren U Kynrad ba ïeit, ka lyer ka la jem jai jai, ka duriaw ka la long jai jai. Bad u la ong ïa ki synran, balei ba phi sheptieng katta katta haba u Nongpynim u don ryngkat bad phi? Para bangeit ba ïeit, hapdeng kita ki jingsheptieng kiba wan, to ngin kynmaw ba U Jisu u don ha ka lieng ka jong ngi. O u Nongpynim ba ïeit jong nga bad jong phi, uba tip ïa ka jingïaid lynti jong ngi, bad uba lah ban pynjai jai ïa ki jingat phyllung kiba ma ngi ngi ïashem bad ngi ïakynduh. To ngin kyrsiew ïa U Trai ba ïeit da ka jingngeit, da ka jingshaniah skhem ha u, da ka jingduwai, ba ki eriong baroh ki lah ban jah na ka jingim ka jong ngi. U nongrwai shem mynsiem, ha ka jingrwai kaba 58 jong ka kot jingrwai ka Balang ka jong U Blei, ka ong kumne: Eriong to beh, duriaw kyrhuh, leilieh to Bah Itriem, to dum tliw ko synñia, ngam sheptieng, ba u Nongpynim u thiah ha ka lieng ka jong nga. Aïu shuh shuh une u nongrwai u ong, u ai, u don ka jingkyrmen ba hapdeng ki eriong kiba shyrkhei, kiba beh kyrthep ïa ka lieng, ki shoh than, hynrei u ong, ngan ym sheptieng, ngan shu shaniah, la duriaw i shyrkhei shisha. Ym don jingmynsaw ïa uba u ïeit, namar u Nongpynim u thiah ha ka lieng jong nga. Kata ka lah ban pynpyrkhat ïa ka jingim jong nga bad jong phi. To ngin pynleit jingmut, to ngin pyrkhat ïa lade. Hato une u Nongpynim ba ïeit jong ngi, hato ngi da sngewthuh shai mo ba u don ha ka lieng ka jong ngi, u don ha ka jingim ka jong nga bad jong phi? Haba lada u Nongpynim ba ïeit jong ngi um don ha ka lieng, Kane ka dei ka por kaba ngin ong, Trai, ngi plie ka dohnud, wan ban shong ha ka dohnud jong nga, map ïa ki pop jong nga, bad long ma me u nongñiah ïa ka lieng ka jong nga. Para bangeit ba ïeit, haba ki eriong jong ka jingsheptieng bad ki jingeh ba ngi ïakynduh, ngim don bor, ngi tlot, to ngin kynmaw ba U Blei u lah. To ngin shu ïathuh ha u lyngba ki jingduwai. To ngin tip ba ma u u tip kham bha ïa kaba ma ngi ngi tip, bad ba un ym shah ba ngin ngam noh ha ka jingkhuslai bad ka jingsheptieng. Nga shu kwah ruh ban pynkynmaw ha kane ka por na ka ktien ka jong U Blei ïa u shakri u jong U Trai, u nongïathuhlypa jong U Blei, kaba ngi lah ban shem na ka kitab jong ki Syiem kaba nyngkong, ka lynnong kaba 19, ka dkhot 1 ter ter, phin pule ïa kane ka jingjia ba une u nongïathuhlypa Elijah, ka don ka por kaba u la sngew sheptieng ïa la ka jong ka jingim. U la phet, u la duwai ba un ïap noh, u la sngewsynei ïa lade. Haba kane ka syiem Jezebel ka la byrngem ban shim ïa ka jingim ka jong u, haba ka tip ba ïa ki nongïathuhlypa jong u Baal la pynïap ha kata ka jingkñia kaba ki kñia ban pan ïa ka ding na bneng. Une u shakri jong U Trai u la thait ïa la ka jong ka jingim, u la ïeng, u la phet, ba ha kata ka jingïaid lynti jong u, u la klet noh ïa ki kambah kiba U Blei u la leh ha ka jingim ka jong u. Ngi ïohi shibun ki kambah lyngba jong une u nongïathuhlypa uba U Blei u la leh, ba u la pyndonkam ïa u. Hynrei ka don ka por kaba u sngew sheptieng. Para bangeit ba ïeit, hato don mo ka por kaba ngi sngew sheptieng? Ngi ruh ngi ïohi ïa ka kti ka jong U Blei, ngi mad ïa ka kambah, hynrei teng teng ka wan ka jingsheptieng, ngi klet noh ïa une U Blei jong ngi, bad ngi pyrshang da ka bor la jong, ngi sngewsynei ïa la ka jong ka jingim. Une u nongïathuhlypa, haba u la ïeng joit, u la ïaid ha kata ka jingïaid lynti jong u ban phet, ka la wan ka por kaba u thait bad u la ïohthiah. Hynrei kaba ngi sngewnguh ba ka ktien jong U Blei ka ïathuh ïa ngi ba u angel jong U Blei u la ktah ïa u, u la ong, to khie, to bam, naba ka jingleit ka dang jngai eh ïa me. O, uta u long U Blei jong ngi. Ngim tip sa katno ngi dang dei ban ïaid ha kane ka jingïaid lynti jong ngi. Hynrei U Trai un ïai don ryngkat bad ngi. Kumba u long U Blei jong u Elijah, u long U Blei jong nga bad jong phi. U Blei u kylli ïa u Elijah, ko Elijah, me leh aïu hangne? Ka don ka por kaba ngi ruh ngi phai dien na U Blei, ngi klet. Hato ngi sngew mo ïa kine ki kyntien, ïa kane ka sur kaba ïeit jong u Nongpynim, kaba ong, ko khun, phi leh aïu hangne? Hato phi la thait ïa la ka jong ka jingim? Hato phi sngew bym lah shuh ban ïaid? Ngan don ryngkat bad phi, ngan kyrshan bor ïa phi, ngan ai bor ïa phi. Uta u long U Blei uba ma ngi ngi shakri. To ngin wan hajan jong u hapdeng ka jingatphyllung kiba ngi ïakynduh. To ngin tip ba U Blei u tip kham bha ïa ngi, bad un ym shah ba kane ka lieng ka jong ngi kan ngam noh, kane ka jingim jong ngi kan ngam noh, kam pher la khraw katno katno kita ki jingatphyllung. Ka eriong ka wan ha ka jingim, hynrei to ngin ong, Trai, pynim ïa ngi. Me don ha ka lieng jong nga. Lord, save us. Lada ngi pule na kane kajuh ka lynnong, ngi la dep ban pule ruh mynta na ka dkhot kaba 36, ka ïathuh ïa ngi ba ha kane ka jingïaid lynti jong ki la don kiwei pat ki lieng lem hangta. Ainguh ïa U Blei ba ym dei tang ka lieng ba don U Jisu ka mad ïa ki kambah, hynrei kito kiwei ki lieng ruh ki mad ïa kajuh ka kambah. Kaei kaba nga kwah ban ong ha kane ka por ka long, hato ngi pyrkhat, ngi ju pyrkhat mo ba kane ka jingim ka jong ngi ha ka jingïaid lynti jong ngi katba ngi nang king ha kane ka pyrthei ka long jingkyrkhu mo ïa kiwei? Hato ha lyndet jong ngi don mo kiba mad ïa ka jingkyrkhu lyngba ki jingduwai ki jong ngi, lyngba ka jingïasyllok ki jong ngi, lyngba ka jingkren ki jong ngi, lyngba ka jingdon lang jong ngi bad ki? Hato ka ai mynsiem mo ïa kiwei? Hato kiwei ki ïoh mynsiem mo? Ki ïohsngew, ki sngewthuh mo ba une U Blei uba ngi shakri u long U Blei uba lah? Para bangeit ba ïeit, kum ha kane ka por, ngam tip kiei ki eriong kiba phi ïakynduh. Phim tip kiei ki eriong kiba nga ïakynduh. Hynrei to ngin nang king ïa kane ka lieng. Ngin nang aiti lut ïa la ka jong ka jingim. Ngin pyndem ha khmat jong U Trai. Ngin kyrsiew ïa u lyngba ki jingduwai. Ngin ym ïohthiah noh lyngngai. Hynrei ngin pynleit por ha ka jingduwai ban kyrsiew ïa U Trai. Ngin ïohi ïa ka kam ba kaba U Blei un leh. Bad ba ngin ong, Trai, ai ba kane ka jingim kaba rit ka jong nga kan long ka jingkyrkhu lem ïa kiwei pat kiba don sawdong jong nga. Ka lah ban long ha ïing, ka lah ban long ha ka imlang ka sahlang kaba nga don, ka lah ban long ha ki jaka trei, ka lah ban long hangno hangno haba nga don. Haba U Jisu u don ha ka lieng ka jong nga, kiwei ruh ki mad ïa ka jingkyrkhu. To U Blei un ïoh ban kyrkhu, ban ïalam ïa ka jingim jong ngi nangne shakhmat, ba ka jingngeit ka jong ngi kan nang skhem ha u la jia katba jia, na ka bynta ka burom ka jong U Blei. Amen.